ki pamata manuban post new mo ni motang itu ki bana senda joga asam hendrei namar ka jingle sting ka jingya joga por na ka we ki post nam shagawai ka shaka ar post nam shaka live post nam shaka south post nam hadian sun post nam bangila yo ela ka jong gejala ngem pat yo ban mat ya kata ka jing shong suk kam tam yi kitu kinong shong shnong ki ba shong shiki thain khaput kalong ba snosi ban i baga sarkar ka kam bagaladon ka jing shong suk shiki jaga khaput rai bangi ngitip bagi nong shong shnong shiki jaga khaput tang bagin rap ru kimyo tukumnungin ong bangi kam trai bagadon ka jing shong suk habatang bangin lek ban rap nak taban im ban bam ru ngimyo shu galat tadai namar kata kata ku ki pat ba ni lek keleng ban penshai ban pen smotho baling hap ban penmi perthai sai gani ka wei pat ka seng sain perthai ka bathamai ka ba baro menta kitip ka dei ka parti pra ban nyanyai ba phi paro phi iling ba kilat perthai khubor phi pe iki mobile ki jong phi bengilek keleng ba mdei tang bengilek keleng phi iru ya ka jing kershan ka warat ba juki pat ba balai ki pat ba ki phai kmat shaga voice of the people party ni don ayu ngim don ye ngim ai pisa ngim ai bailek baiwan ngim don tagala banai mi phiru ba phindi ba phintengen ngim don tagala ban phin biang gi jaga shong yu pat ba abang ilek keleng balai par upat ba kan ni upai kmat namar upat ba wi i ba ka jinggerman nakam tagala shai kala shisngi yagi khon gikti ka shong satang ha ka voice of the people party balai ki i namar kum gi nongelam kibala sengi ke ka parti ngila dep ban kranshai nadu kasngi ke ningkong ba ka seng VPP kamnai tang ka seng bala thau ban shule election nege ka seng ban clear pat ye ka judgment riu ka seng ka ban yeng ka ban aimin sim pat ye ka judgment riu ka seng ka ban ini kun ban pintikna bagatai ka salpo ka sampo snam ka banwan kanlong ka jingshan ye ki kon ki kti ki jingi ki jonga ki jopi ni jukren kum ki nongalam nyong ngi tip nilong tang ki briu ngimla banim sa agali ka sla perthai kanu he nginem laringi ken mo hakarta briu laringi me lada slam prapusan snam kata lada ngia klan ya kot nya khya prapusan snam te lada ngi multiply ya kanika prapusan snam da kita ke laispa nriusan sngi kabamut ngiem tangano ngiem laipawe hajar sngi kata kadela da ngiem prapusan snam laipawe hajar sngi kabamut tang laipawe hajar kisngiem wala ngi pen kelas ka kenta kalong tang nyolak sapusau hajar kenta te da perkhat kamlong ko bedondor kata ka jing brio melong kata ngitip syai bala dengila im kamkut no dengila yap kamkut no kumtu mo ngihapan yengru ha ka akhir ka sngi ngihapan yengru ha ka te ke jaka bala bu ban bishari ni ikam ki baba bat ikam ki basniu tingi ngitip pangin hapan yap ha ka we ka sngi ngemra ban imsa ngai ka bangini kwa kai ka bangini trang kum ki nangalam jong the voice of the people party kalong lada kalong ka mon ka jong play ni kwa baswa bangin klat no nagani ka pertai ni kwa bani i ya ka judgment riu ka ba teli ba ka judgment riu ka ba khlan kata gani ka jing kwa ka jongi ni kwa bani i ba ka judgment riu ka ba teli ba ka judgment riu ka ba khlan ken riam upnar u bhai u war u maram u lingam ni de yang ka wei ka judgment riu ni de balong ka ba teli ki berhenti bat nyelong ka judgment riu ka ba khlan ka ba arpat kalong ni kwa bani i ka ri ka ba shan ba ka ri ka ba ruspa kata gani ka bangi ki kwa laring ile I kita ki artli hagar ta ka jingi karta temen ka jingi ong inda let no na gani ka slapatai ngila mensim namar kata ngi mi shakmat ban let ye thu show pat ba ya kata ka jing trang ka bangi ki kwa te kumno ken ngila ban yo ya kata lingba kata ka sinshar ka khadar ngi dei ban snow thu bari tang ka sinshar ka khadar kabala ban penyo ya kipat ba ya kata ka ri ka ba klan bat ka ya kata ka ri ka ba shan bat ka ri ka ba ruspa ya ka judgment riu ka ba klan bat ka judgment riu ka ba yetli dei namar kata ko kipat ba ngila seng ya ka ni ka party ka ba ngila ai kerteng kata ka voice of the people party ka ba ngila yo you symbol leni ka sharp upra ba baro ngitip syapang upra ngila seng halor artli ki nongrim
ka nongrim ka baning kong kolong ka sinshar ka kharar ka bakhut banwan ra hagane ka jila Meghalaya ya ka sinshar ka kharar ka bakhut ka ba mane khindiat iba dami ilamai phang baro shikata lapin suthu baklai ki paiba layalam baklai ki paiba banong bagata ka politics lane ka sinshar khadar kade ka bajaklia ka bajabo o ka kam thok kakam syukur, kakam le siliang khmat, kakam pinhiar kput, kata gadi ka politics, lani ka sinshar ka khadar, kaba baro ngi jutip, lani lajit ho ini. Nangingi ko abanong kata kalong ka bakla. Dan lagi bang office ngap ito ba arden. Sinon la aban penko je ka politics. Haga politics tapi uksod bu angel rugi lang te kyong. Hadu kata ki persang bat persut ho bakla ki patba. Kata kalong ka bakla. Ngingim nget wang set artli ki masidur haga jo kasem la kam pra kasem phum ni thong kumnuk su bo ngel kila ban ya lang la yalam bakla aku aban pun kenal ye phi ki besong ngari ka por usim udoi udan kanyam garukom bau jule malaga senam ban aingo aidem yo play nong bo nong thau ban kerpat ban kerpon ban duai ban pirat bau blay un kerku ya ka et ka hima ka ilaka hadu menta ka don ka pemblang smith ka pemblang yodu kai gini ka pemblang smith kai gini ka pemblang yodu ka dei kan yam ka rukom ka ba usim ukme ko munong sinshar u aingo aidem yo blay u duai u pirat u kerpat u kerpon udah pemblang ban ai ban kinya yo blay bau blay un kerku ya ka et ka hima un kerku ya ki kti ki kam kilingkha ki risai jonggi khon ki hajar bagin bit ken biang kin yo e ka jim ka ba shong suk shani ala ka jong ka bor ko muslim shani ala ka jong ka jingla ne upai show blay ko ki pat ba ba it janga kilong kmi kilong kpa ki khon samla kan thei bat shenrang ki badan na ka por nga kwa ban ong pi wat num alat baon pun sutu baglai pi baga politics kade ka bajakla kade ka kam ka bakentang baga dingi pai sya ka bible ru ka krenshai naga taga daw ngi kwa banwan ra ya ka nongrim blay haga politics lani ka sinshar ka kharar naru blay ula tau yangi bagi ke baro ki bagi khmat jingi kilabani bat ya ka bagi khmat jingi kilabani kade ka jing penlong go joblay ngangit num don weiru hakani ke jaka ubakir tawya re kani ke jaka ubenong ublay kham taw ya nga shumi hi na tay na try lakat don try benong kum tah ne num don yitep bangide ki jing taw ki ublay ro taw ni ngirong ki jing taw ki bakor ro tam na ki jing taw paro kata kalong ka jing shisha bara ublay ro taw bo la penong ya ka perthai bet ke baro kini ki ding ki sit ki lum ki wa ki mrat ki mreng ki jingher ki bapar baro bat ki baim ma ki ubleu thau yu priu bat ando lo thau yu priu ubu ya ka kertan yu ni priu hapo khendiat yu play ya ka ta pinsham na ka bible la pipuli ubu hapo khendiat yu play bat bau tau priu on sinshar ke baro ke bau play lo pelong lo penan bat ubu ru ya ka sinshar ka khadar la pipuli na ki kitab Deuteronomy kalenong ka bakhan reu ka khat wa khat khandai arpho le chieng puli yo phin la poi hieng yo pyong pa arden su thok mo le puli ka kitab Deuteronomy kalenong ka bakhan reu ka khat khandai arpho hang tu ublei umaham yeginong sinshar jugi kon Israel lingba Moses wong kumno mewat pen kan reng ya jing bishar la mi shong ban bishar la wan hamat ka khat ka joe ubri ubduk boru baruspa uba klan uba tlat uba start uba duna jing start mende ban pen kan reang ai jing bisa kata kali ka bo play kwa wa me wan yo shiliang kmat la wan ubri uba tlat uba klan ubri uba start uba duna jing start ubri uba ruspa uba buduk wa me wat pen kan reang ya ka jing bisa me wat yo shiliang kmat wong na ta wong me wat bamsap naba ka bamsap kapan marla ro ya ka kmat jing ba start bat kapan kala dor ya ka tin jing ba hok tang ya ka hok ba ya ka hok men shagri kata gadi ka sinshar ka khadar ka bau play ukwa bakandan hapne ukon benriu ko ki pat babi te kum ginangalam jaga voice of the people party ni ko abanwan ra ya ka bakum kata ka sinshar ka khadar ka banum pek shileng khamat ka banum bamsap bat ka ban sinshar hok bat tang ya hok kadam ka jingle shileng khamat aga sinshar ka khadar
Oh apa sorsilong lada ka sniu ka surut tang bulu mala la maramot shanong kendong pat lagi pau snem nyapan ya ka linti ka sikit shani mjudan buan pait buan kmi dalajan ke por election de itak skadur ban pait ngat hayo piki pat ba uningung singung mo ka voice of the people party kambi ka seng balaseng taman shile election ban shuan mi sikipat ba tang sisen sansnem kum kilur di duma ulur di duma umi tang sisen sansnem ngingim dai ka seng ban thau kumta naga taga dau pui hadin bangila seng ngila lech sikipat ba ngila yathu ikipat ba bat ngila pen banai ki mat jingkular ki babon chupat ba kombalong gi wi seng sign perthai bat gawai ni ki mat kalong baladu pat ba wala jingi bangin do naga sarkar ngenia kondo yap do im ban penkala ya kan ga bha thungkam dang hagini kisni menin kalami ke jingpen bana baga sarkar kala khot ban pendap yite ke komplit lajan kot lai hajar teligi pos dang don shibun gibang ani kumni ugaru yo kan ni ngi ki khasi nganong pi ladam daily bami perthai ka VPP watang ya kan ni ka bagiyo mentar di khasi kenum yo house name alfuar kadon ka jinglat kam baraba khot ban pendap iki kam hantu kiyo ilut kumno bagadon kata ka jinglo siliang lat sipau teli ka kam ar lai teli ka labha shangi nyau pra labha sagaru yagi garu kadon ka jing kta ka bakrau ka barkta iki samlawat kam bat ka bapenong iki kimik pa baginong kaneng to iu habanong kumne noidon bok kalami perthai ka voice of the people party they had den bangilay thi mangi bagani ka bha mata kawan markat ju ka jinga ki kampat kut ngidang ki adu menta ngidang ong em don kamban pendek thmai ka bha ka dei balong kat kum ka jingbun pat ka bamut ngidai ban yo khambun mangi ngidai ban yo khambun mangi kat kum ka jingdon pat lala ka ya tang kumbayat mentaru kadon ka jitko nraya kani ka polisi lathau nadu bangiyo ela ka jong ka jela hi lathau nadu bangiyo ela ka jong ka jela kadon ka jimbakla kadon ka jile kerki na katarang ong don kamban pendek thmai ngila job ngila pen pai biang ngila yada shibun ngila wara shibun ke jimatoy daga bangila iki ndrai ki ai kita gui kiseng ni bakular bagile kumju ko ki pat ba kini ki ai ki jingya linti ki jingmi ki jingi shakmat ki jinglai tan penshayu pat ba ka pelong bagi pat ba mentah kin pai kmat shaka voice of the people party kinyo i bagadai satang gani ka party ka balong ka jingkerman yangi kong ka chat bedriu namar ka takanaw ka tagani ka politics ka jingi kambi ka thop ka syukor ka penbi ka penthami yak ai ka bangila kren yak tangin le nongrim ka baar pat kalong bangin pen scam ya ka hok long try